Hakawe ke jingjia bapela ukpa jongka samla habol dhana district ka Maharashtra ulapenya tho shongkurim yala ka khon bat weipat ubreu haka jaka usamla jongka namar une usamla jongka ubalabu aj uklemla aban poi syaka jaka ya tho shongkurim haka por ka babiang yakane ka jingya tho shongkurim labu sngi haka arpo artarik uyayong haka shnong malkapur pangra jong ka boldhana district ya baro ki jingdon kam ladap penbiang bat ada ban penkre hagapor ka babyang naga banta ka jinga tho shongkurem ka balabu banlong hagapor sawa je janmit ka samla harangkat barki bahayeng hasem kila api usamla ban poi haka jaka ya tho henrei uklem poi haka jaka bala penbet hadu ka por praba je minmit laya thu ba une usamla bat ki perlok jong u kidang ya syat bat muja kaya di sngubha usamla bar ki perlok jong u ki balabu aj kilawan poi haka jaka bala penbet hadu ka por praba je minmit haka jaka sawa je janmit bat kila sedang banes syok ngihap ban penya thokno yaka khun jongi bat uwe ne ki bahayeng jongi ong ka kemi jongka samla haba usamla ula poi haka jaka ya tho ukpa ka kenthei ula kentat ban penya tho yaka khun jong u haba baro ala de penkre yake jingdon kam naga banta kane ka jinge tho shongkurem ukpa ka kenthei ulaya phliu jingmut bat ki bahayeng hasem ki balawan syaka jaka ya tho shongkurem bat haka ba khaddu lapenya tho no yaka bat uwe pat ubreu